Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Unong Aihtin ke Seng Kongres ubah Himalaya Muktan Syangpliang ula keno baka sorkar jela ke don hapadeng ke jing trekam ke bemsyai halor ke jing dawaban penkenriak no ya ki briu ke besyong basa hatem motor hayo molong. Ha ke jing ekren bat kilat pathai kubor ha ke lai huai trek jemang arjar khat khandai ubah Syangpliang ula ong bawat la ke isu ban penkenriak ya ki briu ke basa hatem motor kalaya la shisnem kenti Henry ke sorkar jela kamshim la shimkia halor ke ne ke isu watla kalatung ya ke high level committee. Hakajing song jonga nakling parti kongres ni sodiau ya kajing suki jonga sorkar bahkan wanra ya ka solution ya kani ka kam kala mentala dap sistem Andre hadu menta ngim da yo snow kano ka kenja solution ka ba ka sorkar ka kwa bahkan le kani Andre hot ni sutu ba kaladon ka high level committee ya kata la head o deputy chief minister o ba president tensam te ngi sa ka jingdom ba ke ka daw ba kan ka high level committee ka suki ba ke ka daw ka slam ban wanra ya ka kenja recommendations ka ba ni ki pa ba ro ngi angnot ba ngi kwa ba ngi penbek no ya kan ka kam je ngakentu ya ka sorkar ba kade ba kan kitkhia kan shim ya kani on a priority basis balai ba ngi sotho kat ngi dang penslam ya kani ka kam kamot kinang don sakiwe ki forces ki let's say ki ban shim ya kani ka kabu bandang penslam ya ka kam lane bandang pen ka kam lane ban persya ka kam te kum ka sorkar kadai bahkan shim ke decision bah badai ban le ne la da umko ban le ru to shu batai upai ba minum ko ban le it has to be a yes or a no dai ban shu hanging in between kin pek kum nge ka tu suro ki ong baka ngiting bayo kadon kano law and order kan don law and order chano ya ka suro ka ba phi la khang na du yomo long ka ba mi hadu habimola adu menta pimpat lawan pli te kumno ngin ai ka confidence ho pai ba ka don ka jing song suk song san te pli shwai ka to ya ka to no entry peniat ki kali sharum sheneng te ban pli ka surop hiting piong yo don ka jing ikun mar kata kamut ka jing kenat kadang don te la shisha pisngo ka jing kenat kadang don te le ka kam wud pendat no ka kam Ndre kumno ngin phai supai ba ban batai upai ba mangi nakaliang ka opposition ru ngilang na mangi ko atip ka sarkar kale iu te namar kata kadaw ngi dawa na ka party congress ngi dawa ba ka sarkar kade ba kin simkhia ni kam penpau da ki kam penpau da ki dak ka ba weng shwa ka tu no entry peniai ki kali ban wanra ka jing sung suk sung san dan nang taking ni sepen rementa piju khang e to piong oyo tieng ba don ka jing kulmar biang kata kamut napo ka jing kanat kadon te high level committee ka shong le yu ken kat no phosen kala shong ka high level committee ban prakhat ingni ka kam ni soto kadon ka jo ka kam kadon ka court ka high court ru kadon ka case ndrei nginum ko ban tuklar ka kam jo ka case ka kamram jo ka sarkar kadai to repose faith and confidence in the people. So that is what I want the government to do. Kiseng balang menta kila dawa kila ot ki ong le no se ndai ke ga dawa ka sarkar ka ngap man balai ka sarkar kamla bakan wan pensyai ba syai kedar khot ki meeting pelong ki jingelang ba kiseng balang bangidai bang oi ni sim khia kani ka kam ngin le kani ka kam te kat ngidang sngap jar ka sarkar kadang sngap kan wanra ka doubt ka suspicion haka minds jong ki pa